ya kaba ngimla banyo ya kata kacing in balai pat ngi khmi lenti bangin yo ya kum kata kacing in ya kaba ngi yo jing in kaba it pha balai pat ngim hun ya kata kacing in pat kum no ngim sang thu lan ye pen sang thu haba dalade hi ngile dalade hi ngim hun ya kacing in balai ngim sang thu ya kata kacing in kaba it hok yangi nrei balai pat ngi nyo kor ya kata kacing in kaba ngimla banyo lane ngimla banyai ngi kibreu ngi longkong pong bat kacing in tip kadai kaniam ne kadai kadostor ya kaba ngi angnut ban e ngim jiyo ya kaba ngim e pat ngi poi pat kata kacing in Sing im kalong thli hakum ka ne ka pur thei nga in